Kasenjuk kiseng longkeme balang Katolik nongpo parish haka khatway tarik nopra 8,000 arpway kalapenlong ya kayo delang kabashisngi kabalatip kum ka food fest kam jumble sale hamadan basketball jong ka St. Paul's Higher Secondary School kabalaju penlong haman laga shisin shisnem. Kajingtmu kabala penlong ikate kayo delang da kate ka kenhon kiseng longkeme balang Katolik kadehi na kabenta ban penmi ya kasenyang lane ka fon jong ka senjuk na kabenta banla ban pentelun ni kam baper kabakum ka senjuk ki longkeme ka balang ka jutre na kabenta ka bha ka miat jong ka balang bat jong ka parishi barok ka wei. Habasakhi ya kate kayo la yi ya kajingye shem benta rente bat snok tilang jong ki longkeme ki bana ki balang snong baper ki baha papo ka nongpo parish kilawan bande ya ki jhor ki jhaip tanrai ki ba ki jurap hi ki jat jingbam ba ki jat jingshat tanrai ki bala shed hi bat kumju ki jan ki nem. Lawan pli ya kate kayo da ki nong mikmat na ka nongpo constituency MLA ba Meral Bonds im bar MDC ba Balajir Rani bar kelakar khu kerdo haswa ban pli ya kate kayo da parish priest jong ka nongpo parish Father Augustine Kotala. Kijing thum kijing tep ki jan nak tagini kijing bam ki ba phi filaset ban nge scam ba sibit ndang iladep ya kan program ngini alat ban mat ya kiti kijing bam mo food fest ya kijing bam ki ba filabu hangthi ngini ban bam ya ki ban mat long cibenta ban yaram nak tangi nge scam ba kijing persyang jong ki long kemi ki bi banwara ya kini kijing thung kijing tep ki jhur ki jhap ki ba phi thung na ka banta kan kijing thmu ka ba bha ka ba kerpang na ka banta ban penmi fun ba na ka banta kijing don kam jong ka parisi barok we bat kani kijing persyang ka jong ti kanu ka penkemen yang i habang i ya kani kamen siam kijing trilang ka jong ti paso banai khumli kerpang bat gilong kemi ha kani ka juk ka bamenta ki don ka banta ka bakrau na ka banta ban kentiu ya ki imlang ka salang ka jong i haki level ki ba pher ki bang luji ha kani ka juk ka bamenta ki de gilong kemi ki ba mi syakmat na ka banta ban te ki imlang ka salang na ka banta ban wara ajing teli haying hasan na ka banta ban wara ajing te song ha padang ukpa ka kemi bat ki khun na ka banta ban wara ajing te song ha snong ha thau na ka banta ban wara ajing te song ha imlang ka salang ha ki babun ki banta na ka banta ban rat dan khong ajing sniu ki babun ki badon kilong kemi ki bi jungi ki dei ki baju yang kom kasti nakmat banyada ya ga jaj bandriu banyada ya ga balang banyada ya jing sniu ki babun ki bala persang bandrung haga negi imlang ka salang ka jungi ngimla aban klet ya ga contribution lani ya ga jing no senjang jong gilong kemi haki benta ki bapher ki dei gilong kemi ki bayang hakmat kum kasti banyada ya jing sniu la ki dei ki jing di pun buat la ki dei jing milien ki basniu la ki jing persang jong ki khun samla sendrang yi kam di drop sepat kum ta ter ni gi gilong kemi ki wan syakmat long bagi sengken thei long bagi senglong kemi balang long ba hasnong hathau ki bayeng banyada na ka banta ki khun samla jungi kham tam ini kayu jungi ngela sedang eta na du senam araja kakra ndai dan we hau senam araja ko mungkin senam dum sem lala long na kadau ko jingdan jongka ita lam dia mentau senam nila atau siang yang ban continue ya ketika kami sedang kerja kakra jika jingmu jungi bangi pelong ya kami kayu pelong ba kuah ba kandon ke jingnya trilang jong kilong kemi balang nadu ki balang snong ki sub district ba habit parish ka ba ki balang snong ki warra ki jingshet jingtiu jingti hangni ka fon galik saka balang snong jongki tapi de ki jur ki chap de ka ba ki balang snong ki senyang ka fon ka ka ba ki di nang tu galik saka sub district dan tapi de ki jang ki nepat ki ba ki paralong kemi jumi ki ya wenra kami pede ki kabami na kami pede kalong makan yo fon ta Paris nang bangin la ban peniat ki tam ki jam ki baya dei kam sim ta ka de ki jumi ka ba san di jumi ba mat di jore akan don ki jumi ki jumi kami ki jumi ku ka we yo pat ini kayu ci lo kan ci si
Te haman laos na mapi pelong piju pelong iman tang sisngi bet. Tan sisni. Kadi kayo kabang pelong ka jung san pelong natin. Para bangi jungi di paralong kami. Mentau senam pada ngidon bok di kot ikini kinong mat jungi iba meralbon kumbi MLA bat iba kalajit kumbi MPC makir di pesan ini kagani resmi.